Pdiang nga shu ong beit. Une u sordar jong kane ka Hima Tynring bad u syiem jong Hima Tynring. Dei ban ïa pynkhreh noh da kato ka third ground madan polo liah, kato third ground madan polo keiñ. Ban phah ïalam pat noh ïa ka kynthei bad u shynrang ha kato ka third ground liah, namar ngan ring video, ki cameraman ngan wanrah ma nga bad referee ngan leh ma nga liah. Phah ïalam pat beit ïa ka kynthei bad u shynrang ha kato ka third ground madan polo liah. Kan kham suk kata. Ne phi ong kumno ne liah? Haduh ba da la boit. Namar balei? Ka la boit ym la boit ruh liah, peit ha kata ka por keiñ liah, namar balei kumno phi ki nongïalam, ki sordar bad ki syiem bad ki nongpynïaid hima jong ka Hima Tynring, phi pynïalam pat ïa ka kynthei bad u shynrang liah. Te kato jingkulmar ka mih bad kynthei bad shynrang te liah. Te ngim ithuh em. Te ba pynkhreh beit ïa ka madan third ground em, ban ïalam pat kynthei bad shynrang te liah, kan kham suk. Namar nga peit ïa kato ka news keiñ jong u Shillong Mail. Naduh ba sdang keiñ, ka part 1, ka part 2, ka part 3 nga peit, ngam kren ei ei. Tang ba la pynthei beit dim hana ba ha kato ka Hima Tynring don tang 17 kur kiba lah ban ïashim bynta ban ïathep vote la bew. Tang 17 kur. Ha ka jaitbynriew Khasi don tang 17 kur. Ba la tang. Ha kano kano ka shnong ka mut ngi don tang 17 kur. Ba la tang pat. Ynda la mynjur ïa kane ka aiñ pat de ka mut ïoh nam mano, ïoh nam ka Hima Tynring em. Ba don tang 17 kur em ka jaitbynriew jong ngi. Te kito kiba tang jait, ba tang jait tang khong ruh ba la ai bor da ka District Council mynshuwa ban tang jait. Tip liah ha kane ka jaitbynriew jong ngi don katno kur katno jait liah, sha ngin ïa thew ka mut ha buh da ka answer liah ban buh record. Don tang 17 kur mo ha kane ka jaitbynriew jong ngi. Shu buh da la amend ïa kane ka bill ka la long aiñ. Man la ki hima mih jingkulmar kumne, phan dang ïa pdiang. Phan dang ïa pdiang trai. Pha ïa peit social media, pha ïa peit khlem jabieng ne, pha ïa peit ryngkat bad ka jabieng ne liah. Na kane keiñ ka daw nga shu ong phi. Ani stad da la jan jan election te liah ki drama ruh ki jrong bha. Ïa u briew ba jrong kti ym lah ban kem. Ïa ka kynthei ba die met da ka mon sngewbha lajong ba u kem liah. Ka kynthei ka die ka met lajong. Ym don mano mano ba kyntu. Ïa kata pynshitom. Ïa u briew pat de ba leit jrong kti ïa kiwei. Ïa uto pynlaitluid. Khnang ba un nang pyndik shuh shuh ïa ki, khnang ba un pynïap syndon. La ba. Namar balei u da u pynïap ruh ym lei lei tang ba kawei ka long kumne te. Namar ïa u high level hi ym don aiñ. Namar ki lawyer ki la ap lypa te saw ngut saw ngut ïa u. Uno ba kham stad un jied lai ngut saw ngut katba u mon. Tang ba na ka bynta jong ki barit, pha tang shu leh bakla tang kawei ruh, ym don hi u lawyer sorkar ne u lawyer shimet ruh ban ïa fight na ka bynta ka case jong u. Ba um don pisa. Ba um don pisa em liah. Te ka dei halor jong kata keiñ liah. Sa kaei pat. Sa kaei pat phi dang kwah ban ïakren. Na kane ka daw mynta ka miet nga ngan ong ïa phi ba phi kren kane. First mo, first ngan ïathuh ïa phi mo, first. Ka first game jong ka Tynring game em, ka Tynring game mo. Ka Tynring game, ka bynta kaba nyngkong Shillong Mail. Sat ki paidbah ïa ka rukom pyntip pynlong election. First game. Second game, Shillong Mail, heading. Jah u syiem ka Hima Khyrim bad u sordar ka Shnat Raid Khyrim na ka public hearing. Liah. Ka third ground ka long ne mo, ka third ground na ka Shillong Mail mo, ka heading jong ka Shillong Mail, ka bynta kaba lai, ïa khru, ïa bok shuwa ka dorbar Raid Tynring. Tang kata em. Sa ïa sngap thuh hi ma phi keiñ paidbah. Mano ba bakla, mano ba duna. Te lada ngi kum ki nongïalam shnong, ki nongïalam hima, ngim lah ban tem ïa ka jingkulmar ha shnong ha thaw, ha ïit ha hima. Te ka mut nga bit trai ba ngan long nongïalam. Ari. Eh, mastermind. Eh, mastermind. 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 Mastermind baroh. Dusra wala. Ne. Sordar or Syiem or Hima or Montri or Lyngdoh. Mastermind. Jhagra wala. Chota mota log. Nga hap kren khleh bad Hindi liah. Sto. Na kata ka daw. Te kine ki public pat de ne. Where is your profit? Where is Ïoh nong ïoh ni. Nado. Tedir. Nong ïoh ni. Tedir. Ha ka ibi. Na kine ki nongshong shnong jong kane ka shnong Tynring kiba sngewthuh ïa kane ka mind game jong kine ki mastermind. Ka duna kiba shongshit khleh bieit ki ïa bun. Na kata ka daw ka mih ka kynrung kynam, shu ïa mong ei, shu ïa huri hura ei, shu ïa buh sniew ei, shu ïa bud nam sniew ei, hynrei ki mastermind pat em. Ka dei ba la jan ka election. Ka election aïu ba la jan mynta, ka dei ka by election. Sto. Shabash. Shabash. Mynta pat ki kynnoh ïa ka District Council. Ari, kane ka EC jong ka District Council, lada ka long ullu ka patha, phi ai rai bad amend ïa kane ka bill na ka bynta ka dorbar hima jong ka shnong Tynring, tang 11 kur, o tang 17 kur, ki kur ki jait ba lah ban jied Syiem, ban jied Sordar ne ban jied Myntri. Hato ka dei, kam dei kaba bakla? Ha? Phi hap ban ñiew kein ha ka jylla katno spah kur ki jait, nalor ki kur trai sa ki kur tang, katno kur don ha kane ka jaitbynriew jong ngi. Ka record ka don beit hangtai hapoh Central Library. Te phi batai stad ïa kaei kein, ko nongshong shnong Tynring, lane ko nongshong shnong dorbar Tynring ne ki nongpynïaid hima Tynring lane ki nongpynïaid Sordar Tynring, te ka mut haduh katno phi ïa stad? Ki ong pat ne. Ni tang shu bakla te ka mut la shah kynthah, tang shu bakla la shah kynthah. Oho. Phi pynmih lei ïa u social media pat ïa kata ka problem, ka personal problem jong phi. Dei ban set beit ha la ïing kein, set beit ha synduk kein, set beit ha shnong kein. Haba phi pynpaw social media te nga ruh nga kren em haba nga ïohi kata. Phi ïa mong lei ïa u pat haduh katta katta. Oh, tang shu la bakla la shah kynthah. Kynthah mano, kynthah u Bahdeng Dohtdong. Namar u dait beit na tdong. Kumno pham ïalehrain? Ba phan ïa ak long nongïalam. Hynrei tang ha la ïing ruh pham lah ban ïa solve ïa kane ka problem. Pham ïalehrain ra liah. Ban long syiem, ban long kynrad, ban long trai, ban long myntri, ban long lyngdoh, ban long sordar, pham ïalehrain ra. Pha pynïadait, pha pynïashrut, pha pynïashoh, pha pynïadat. Pra doh pra snam, pham ïalehrain ra. Ha kaba kut ha last ka mut dei beit tang ine i problem. Money problem. Ka liah. Ngam ïa sngewthuh ïa kane te pynkhreh beit kato ka third ground madan polo. Pynïalam pat ïa ki nongtynring kynthei bad shynrang pynïalam pat hangto. Ngan wan, ngan phah put bisil ha u paralok jong nga, ngan ring video ma nga liah. Sto, leh beit kumta kan kham suk. Namar balei ïa kaba phin ïalehkai game kumne ban pynikai ha khmat social media. Lehrain ki jaitbynriew la long thik kumba long kita ki jaitbynriew hapoh rainforest Amazon. Kato ka khlaw slap lane ka khlaw ba hapoh, kaba jur slap tam hapoh rainforest Amazon em. Phi nang long kum kito ki jaitbynriew kiba nang sah ha kato ka rainforest Amazon. Phi nang dei kum kito ki tribe. Na kata ka daw phi sngew standard ka jingngeit nongwei, ka jingngeit phareng, ka jingngeit Khristan, ka jingngeit hima, ka jingngeit dustur. La kynrei ka jaitbynriew jong ngi. Para doh para snam pha ïa jrong kti. Para doh para snam pha ïa shoh ïa dat. Para doh para snam pha ïa dait, pha ïa shrut, pha ïa bishni, pha ïa pihuiñ. Kam dei ka jabieng riewkhlaw. Lehrain khmat ka pyrthei ban pyni ïa kane ka jait jinglong jong kane ka jaitbynriew. Pham ïa sngewthuh lano lano.